Shubor nakaslem jong unongsan hima. Arngut ki breu kila syakem no haki pulit jong ke East Gentia Hills halor ke jingken no ma jing suba bakila penyap yala ujong ubahayeng hasem. USP ke East Gentia Hills District Jakpal Singh Dhanua ulayathu obahendin ke sngi ki pulit kila yo jingtip na kasnong moriam ha kabalaong bakaladon ke jing suba ba wei ubreu yo bala tip kerteng kumu raju indo ula syak penyap ha jalapet beri sumer kat ba udang wan na jalapet laong ba raju ulawan da kekali maruti kar harengkat bat ki arngut ki bahayeng hasem jong u na kaliang jong ki pulit ka umpleng outpost kila lech sakate ke jaka bat kila lap ya ka met jong wei ubreu ubala thia harut surak ha ka baka kli jong u kala syak bom syak ti de ki tiar ki ban nep bat kala pra arliang hadin bala pej benya ya ka jaka bala lap ya ka met ki pulit kila yo ban kurup ya ka wei ka wat ka bala pra arliang na jan jong ka met ha ba ki pulit kila penlong ya ka jing tokit kila keli jing keli ya wei ni ki bahayeng jong utei ubala syak penyap uta ubala syak tokit udai ya ubala tip kerteng kum udon bor indo bat ha ba ki pulit kila pej ya u kila syam ba ka patlun bat ki juti ki ba ula phong kila bit snam nalor kata ki pulit kila tokit saya ujan ki indo badairu bahayeng jong utei ubala syak penyap ya kita ki arngut lawan ra sa thanat kliariat bat tokit company USP ulaya tho bah ka jing tokit ke babnya kita ki arngut kila kubur bakila penyap ya uraju namar kata ki pulit kila kemno ya udon bor bat ujan ki indo bat ya ka kis la penrung hathanat saipung